Work hard and be rich. Kadai ka kentin jong wei som larang ba. U batri shitam ha ka jingim. Bat balamat ru ya ka jing jingkerdu ha ka jingim. Bat katau dei u ba penhun ringhang. Bat ngilak mensaki mendangi dan hak ni ka resort ka balatip kum ka Red Rose Resort. Kablong ru kum tau so jong ka jing tri shitam jong ni u orang ba. Te ali menta khindiat inya pet don uyu ha ka ni ka resort. Kanang mi kipor, bon ki jaka lekai, ki jaka sakai, ni ki resort, ki badan lang bat ki jaka jengi, ni ki pool, ha ki jala jengi. Bat ka bakham bon hi ngila masaki kadai syakathan di boy. Bakham ya tuat bah ki brio, ba yole se kadau kadai na ka jingsong tanat ka sun beneng, ka jingsai so karep karyang, ka jinglong basong tanat ki brio, ki jaka ba itanat bat kumta ter. Habai dei bakani benta khindiat nyaphai chakawei na resort ha kathem ni boy kabdang shumi shen bat shwai kata nyaphai shwa khindiat sha utrai kani jaka ubadi hok banyo ya ka jingero na ka daw ka jingyai ne bat ka jingjob jungu ha ka jingim habai dei bat ki kam ki jam uba penhon ringhang life sansnem ka krata udai bashong basa ha umroi nongra di boy district udai wala kit ya kelingkor ke bakhia hak jingya linti hak jingim jungu nangta banyarap krisyan ru ya ke yingasem what happening ke jingduk udai banyo nagi khalaingot ki shipara ki baidan tang shenrang senda hak ying balamat bon ki jait kam bantre kata sedang nadu kabarit kambela tat hadu keni ka klimat bola kiu ubu kathong bantre chitom bat ruspa kabolong ru ka kentin ban ai mensim yaladi habatre ya kano ka kam ubu thong ru banjarap ai kam lem ya kiwei kamtam yiki para than la jong hakba kani ke jingthmu jungu kala urlong bat ulala ban ai kam ya ki jong la jong ban pelong ru ya wei khana ka than u Augustin di shadap ban wan pai na Oberoi New Delhi bat wan ban train no hari la jong lingba kani ka resort kabolong ru kum ka khubor balada ngipli kilat klinti yaladi kandiru ka jingpli lat lem ya kiwei da ka jingbo thong ban trei chitom bal ban kiu ha ka jingim lingba ki kam gijam kanlong ru ka jing ai kam ya kiwei ha ka ba yo lesi lingba ka jingmi kum kini ki jaj briu na ka por kanjara ban pli lat pli linti ya ki khna ha ka yo kam yo jam bat shibun ki kam bangila ban trehi ha ka jala la jong bat kanjarap ru ban lat na kino jingsim rai bakla habadan hari hasnong bat hayeng la jong uba penhun ban kentiu ru ya kiriu dan sap ha ka sports ulala ru ban seng ya ka kunhon yele kai football ka bla tip kum ka oste pion ka bla seng hausnam ar pho but yora ru ya kanam job ha Assam ha ka tournament Bhubaneswar Cup hausnam ar phuwei Kublai shibun kajing wan jumpi nga kerteng Augustine de chnam shadap kasnong jonga ngasong asa apo mautneng kublai apo umroi hakmat bohrembong di first nga puli apo St Anthony's School and dep nong tu ngalich apo Jaipur ban pendep ya degree jonga ka hotel management and catering science and post that nga tray apo Oberoi Jaipur kumba nriu banai ai te nang tu pat ngayo transfer sapo Oberoi New Delhi kumu front office associate te ngala tre ngala mat shibun mo hakani ka kam hotel te experience banga yo shatei kay per bak labak por mucha nang red por nginang yakna ngise so tenat ban page movie Titanic te ngase ong ngase keli mei badipa ngase ong kumno bangan yo ban tre kum hang te po cruise me na hante po jahat mo por nang irit ngipat tip kata ka cruise lan ni ta ka ship nang yakna ti yong ngim don idea than ti dala ya ka por nga song 12 ki wan na po Jaipur na ka college of Hospitality Association ki wan
and then ki ong begitu ki bakwa ki peni yang mo kani kadai kekam ka lifestyle jong ki hospitality kalong kumno pi serve pi kendo ki guest. There's so much scope. Tenang ta ka show hapo ka sim jonga te nga decide ba ngan le ba kani kakam te ngan le sa Jaipur nga pule ki jingjing jar hot ngi kum mangimi ngi na po shlong ngimi kadai gari ka ba kenjai ka ba sotanat ka ba dita ngi le chate hiu how ka jing shit kata ba la snowban ong ban ngin one pine no shye sau snem ban pule ani kam dei ka besok ndrei so tenat ka jing kurku ka dei nga ai so bule ula kurku la ai ka met ka bakoj bakhya enga bro skata te nang tapat kala don kata ka mensim pat hanga ngai i habanga wan shuti ki khna sani ki don kata ka mensim ban trei ban serve ki pai ba ndrei teng kim don ta ka skill tingala trace te ngadon ru kata ka mensim ban ong bangan wan pai shala snong shala yeng ban hikai ki te don bok ngakendo yu perlok bangai et ba penhun hakni ke yong ba tong in ya te ya ka resort bat kumjoru ngin kentiu ki samla ki jongi ban ai mensim ki ngong to te nang tai ong to wan pai no shani sha shlong pilong manager no ang ni po Red Rose Resort ma kani ka Red Rose Resort bangi la play menta te ma so comment bangala don hang ni menta en ngala yo ban mentang ya phai no sha kani ka resort kabodon ha umden sat pra umroi wala kam da he than henrei ka jingi tanat bat ka jingsong tanat ka jingba juberkhat habarung ha kani jeka namar kamdon kano ga jingsawa ni ka jingi hala haringkat ki jaka samit ni ki kamra ki bapaka kabam badru ka jaka sum kabala biang pura khamtam nagbanta ki bakwa saka shiying ki bakwa wan pelong ya ki meeting nagbanta kino ki kam bat kiwe kabak khamun toy shishu kolong ba kani ka resort ka jingai tang san minute na ka umroi airport kaban pin aramba ya ki balet bawan da ka plane haba ya be por batang Sunspa meter na main road kalat lungse lama. Nang ni phila banyu ikdiang ya ka plane ha ka por bakasdang ban her bat bahir sepo. Habai dev ki kamera kidan pradli baro kenthop ya ka luxury deluxe normal ka family room ba kenthop ya ka jaka shed artli ki kamera thia ka living room bat ka jaka lebar bat sum. Kibas dang nado kedor ar hajar tingka hadu khasan hajar tingka hala ki dor nangta ke restaurant keba phila banyo bamru ya ki do durio ke pool ke jaka set kali ke bapaka hakni ke jaka la ru ban wai na ke benta kino ki bakwa ban pelong ya ki program ni ki shows ban na ke benta ke booking kalong shitayo shwa bat kat ki bakloi na gabanta ka jingtip ba company phila ban phone ha kini number harum pranyo nriu khandai sau iwei lai bat nyo khandai praar nriu nyo khandai nyo nriu
ka sotenat ka senong jong por don sate kan mau be ka senong mo kan mau be ka real jong ka state jong sani sa Meghalaya te kawe ka experience sate por don sate hoi ka kam namar sate umde ka besuk umde ko ba sani ngi tre tang sau san kenta lani real nyo kenta ngi la song la thai re ngi sate ka experience ngi sate ngi hap tre khat sau khat san khat real khat nyo kenta Shubo max mut ba khat nyo kenta ngi tre semut ba don hi to min sim banyak ban ong ba ni hap lit pai mar ba hanre ha wan sini wat la ka duna ka kam hanre ka min sim ka kemen artat mar ba le ni don ha po snong la di ni lawan ra artat kata ka jingnang jing start ka ba experience ku ba ong lawan ra nang te ni la yo ban ni share lang bat kini ba ya tre lang sini ki bam don experience ba klimut kata ka we ka min sim jong ka don ba ka kemen ba don sani ya ba don sate kai kini gi bapli gi bala trelang ban ngi la ai kam mi ki ngai kai ki ngai thu ki kumno nga shem sate sport khar kumno ki le wat ke bed making ni sini ana on tengin ne le bed making ki on nya ke kata ka bed making teng la yo ban ni kai ki kumno ban sna jing thia mta ka singi la ai kai ki kumno ban sna ta ka towel art ki la on la mo ban sna ke han la mo ban sna taw do no ki towels on belim la bed tinggal ayah senam ne, kila ayah internet, kila ayah sondur, kila ayah sen, sayang, sasem, tuat sayang sasem kiong, penuh kianang ikan ni, kiong oh don manager jumi hapo Red Rose Resort, pelawan hapo Oberoi, la train te ini kai ini balik kumni kumtai, kila ong ba ani, toy pikun jumi nimla mau balik kumta, nong hapo pidon kamisim belim la, don baik kalat, kapuli baik kalat, tapi terang hisan kamisim, kan puli baik kalat. Te ai ngo yu ble sisa bangla yo ni galat ban wan pai bang ban ya don benta ban serve mo yaki brio jungi sini habaki wan kin yo kata ka experience sumde ban su ong tang kita bos sport Delhi support Mumbai kin yo kata ka experience 5-star experience wat do pi1 hang ni hapo Red Rose Resort ru pin yo kata ka jo ka service bangi ai marbale nga na ka experience nang te nga wan ra sini ka jo ka quality nga serve iki guest jonga nga pun sultanat iki deki wan shni ki sultanat shibon mar kumno ngi keren ka ktien ka tli ka khana mutba nilale step by step kumno ngi buram iki guest